Khublei ïa phi ki paralok kiba ïai kyrshan bad kiba kwah ban ïohsngew shuh shuh shaphang ki jingïathuhkhana na kane ka channel DILD. Sngewbha share, like bad subscribe khnang ba phin dup ïohsngew ïa ki khana ban dang wan na kane ka channel. Ka khmat u patsha ka la kylla namar u la ïohi ïa la ka dur ha une u khynnah. Hynrei ba u sngew lehraiñ ban tip ki briew, u la shu jubab pynkloi noh, "Ko khynnah, khie leit mynta shiwat. Tang ba men nym kaw kaw ei ei ha shnong ha thaw holi. Lada nga ïohsngew tang tiak, ngan pynïap shisyndon ïa me bad ka kmie jong me." U khynnah de u tang mar kumta u la mareh sha la ïing bad tang shu poi u la ïathuh ïa kaba la jia baroh ha la ka kmie bad u la phah ïa ka ban thied 10 ser u sai na lia. Ka kmie ruh namar ba ka ïeit thep mynsiem eh ïa u, ka la thied kumba u kwah bad ka la ïarap jyrthiaw tyllai ïa u baroh shi sngi. Ynda la kem ïong reiñ, u la leit rah ïa kita ki tyllai shapoh kata ka kper bad u la riam bun tylli ki syrwiah halor ki syntiew phuh baroh. Ynda u la dem, u la phong da ki byrni bad u la kiang la ka waitlam arliang syrti ha syngkai bad u la ap syntiat na kyndong khop. Tang shu sdang dum u la ïohsngew ïa ka jingwin ka sahit bneng na shaphang sepngi bad sa shiphang ka la hiar ka kulai saw ha kata ka kper. Ka la pynshang la ki khmat sawdong sawdong ban wad ïa ki syntiew phuh bad ban peit ïoh don ba ap ïa kata ka kper. Namar ba kam shym ipher ei ei, ka la sdang ban bam kum ha ki miet kiba mynshuwa. Kam pat shym bam slem bad ka la ngat shkak na ka ryndang da u tyllai ba la riam uta u khynnah. Hangta ka la kyrthat, ka la kynting, ka la kynther, ka la kynjat haduh ba kan da thait ïan. Hamar ba ka dang khan bad pyrsad mynsiem bha, u khynnah u la mih bluit na ktem bad u la kem ïa ka trait na u treng. "Pleng da ma pha duh," la ong u khynnah. "Khun ka myntuh, ngan pynjah ïa i mynsiem jong pha mynta ka miet. Pha la pynjulor katne ïa ki syntiew i papa, ngan pynjer ïa pha." Ka kulai namar ba kam sngew lah ïa kyrda shuh, ka la shu kyrpad rit kumne, "Map Raja Saheb, pynsah tang i mynsiem, ngan leh kat kaba phi kwah." "Nyuma ngan pyllait ïa pha," la ong u khynnah, "tang ba pha dei ban pyndep ïa kawei ka jingkwah jong nga mynta hi ka miet. Phan pynkylla dulan ksiar ïa ka ïing u kpa jong nga bad ïa ki jingbuh jingsat baroh kiba don ha ka. Phan wan beh ïa nga shaba kut ka pyrthei, nga tang shu nam ha ka kyrteng jong pha." "Ngan leh kumba me kwah," la ong ka kulai saw. "Shim phut uwei u tdong jong nga bad wat pynjah ïa u namar u don ha u ka maya ban pynpoi khubor sha nga. Me tang shu nam ha ka kyrteng jong nga. Jliah mluh na ka sla syrti waitlam jong nga ban ym ïa kylla jutang shuh," la pynbam smai une u khynnah ïa ka kulai saw. Ynda la dep kane ka jingïateh jutang, u la pyllait suk mynsiem ïa ka bad u la leit ap biang ha la ka jaka. Tang shu dap shiteng synñia pat, la khynwin biang ka bneng kumba mynshuwa. Hangta u khynnah u la phikir bha jriang bad u la peit shaiñ shlip sha ka jaka ba u ïohsngew ïa ka jingsawa, namar u la nang tharai ba ka dei ka kulai saw kaba la wan biang. Ym slem hadien kata u la ïohsngew ïa ka jingksaid ka kulai bneng kaba la ngat ha ka jingriam jong u. U la siat kynsan trait ha ka bad u la shem ba ka dei pynban da ka kulai ïong. U la byrngem byrsit ïa ka haba ynda biang. Bad ynda u la ïateh jutang bad ka ruh, u la pyllait noh ïa ka. Haban sa kynjat shai pat, ka la wan sa ka kulai lieh. Ka ruh ka la ngat bad ka la ïasos kular bad u kumba la leh kita kiwei. Ïa kane kaba la jia baroh um shym la ïathuh hano hano ruh. Bad tang shu shai phar u la leit phai sha la ïing, u la thiah baroh shi sngi haban da hun jai khlem da leit shano shano ruh. U patsha ha kata ka step, kumba ju long ka dustur jong u, u la pan um bta khmat na la u shakri bad u la wallam ha u luta ksiar. Ki leit buh noh ïa uto bad wallam ha u rnong, uba nga ju bta khmat barabor, la ong u patsha. U shakri hangta u la jubab, hato ki syiem kim pat tip mo ba ka ïing bad ki tum ki tam baroh ki la kylla ksiar hangne mynmiet? Lada phim mih shabar, phin ïohi ïa u paid byllien u bym lah ñiew shuh ba u ïaker tawiar ïa ka dulan jong phi ban sngewkai ïa kane ka jingjia ba phylla ha ka ïing jong phi. Imat ka jingstad ki khun jong phi kaba ki la lum na ka kper syntiew ka la pynkylla dulan ksiar ïa ka ïing bad ki mar ki mata baroh ha ka hynne hi ka miet. Suk tam dei tang ma phi, ko patsha kynrad, hapoh shi khrum ka bneng ba phi la ïoh ki khun kiba da kat ki khun shisha. Kane ka la pynlyngngoh ïa u patsha bad u la sdang ban artatien ïa la ki jong ki khmat. Te khnang ban pynshisha ïoh ka dei tang ka rngai, u la bta khmat bun kylla da ka umpjah. La kumta ruh um pat hun hi. Kumta u la phah khot marmar ïa la ki khun baroh khyndai ngut ban kylli bad tohkit lada dei shisha ma ki kiba la leh ïa kane. Bad baroh ki la ïakohnguh lang ba dei da ka jingstad ba ki la lum na ka kper syntiew ba ki la leh ïa kane baroh. U patsha u la kyrkhu kyrdoh ïa ki bad u la sngew sarong haduh bym lah ong shuh shaphang ka jingstad ki khun jong u. Ka nam jong kane ka dulan ksiar ka la par sha ki shnong bad ki ri ka pyrthei baroh shi tyllup. Khatduh ka la leit poi sha ki shkor ki pukir blei lai ngut kiba shong tlang bad lyiur hapdeng ki lum thah ma ka shang. Kine ruh ki la ïamih baroh lai ngut ban leit jngohkai ïa kata ka dulan ba phylla tam. Ynda ki la poi ha kata ka shnong, kim ïoh ïing basa satia hangno hangno ruh ban sah. Kumta ki la ïaleit beit beit sha ïing u patsha bad ki la kyrpad ïa u ba un shah ba kin sah miet ha baranda ïing ba ki jong u. U patsha ruh namar ba u imat kum ki briew ba don burom, u la shah sngewbha ïa ki. Baroh shi miet kine ki pukir ki la ïakren kai thlam shi thlam shaphang ka jingphylla kata ka dulan ksiar. Bad uwei na ki u la ong kumne, toi, kan kham i shongkhia ka ïing ka sem lada yn don bad shijur ki paruk ksiar kiba im shisha, kiba her bad swait ïa ka. Hangta te ka burom bad ka jingkhraw une u patsha kan ïaineh pateng la pateng, lymda kumta kan shu bijai ei baroh kane ka mang ka rong khlem por. Ka panjira ksiar kan myntoi aïu u moina ksiar u ban pynphuh pynphieng ïa ka. Hadien kata ki la ïathiah noh baroh shi miet haduh ban da shai phlait. La dang saw ka bneng ki la ïamih ban leit noh sha la ïing sha ki lum ma ka shang. Uta u patsha um shym ïohthiah satia shi khyllipmat ruh ha kata ka miet, bad u la nang shah shkor kyndiang ïa kaba kita ki pukir blei ki la ïakren baroh shi miet, bad u la sngew kwah eh ban ïoh ïa kita ki parok ksiar kiba im. Tang shu shai pher u la phah khot lang ïa ki khun baroh bad u la ong ïa ki ban leit wad parok ksiar. U la ai ruh ïa ki shibun ki sbai ksiar, ki sbai rupa ba kin pynlut ha lynti ha syngkien. Ynda ki la dep ka khreh ka khrum baroh, ki la ïamih lang shrup ban leit sha ka ri kaba jngai ban wad ïa ki. Ka shnong ka thaw ka la khynwin jlang sa tang shaphang kane ka jingleit kine ki khyndai ngut ban wad parok ksiar. Haba uta u khun pongka u la ïohsngew ïa kane, u ruh u la leit sha u patsha ban pan bor, la un shah ne em ba un leit bud lem ïa la ki hynmen salit. U patsha ruh namar ba u la kwah ba un ïap noh ha kata ka jingpyrshang, u la ong, ko khynnah, wei me la kwah eh, to khie me ong, tang ba me dei ban sumar bha ïa la ki hynmen ha lynti. Men ym shah ba kin ïaid ïa ki rai eh rai dam. Men leit ma me lada donkam sha kita ki jaka. Khmih lada jia ei ei kaba sniew ïa ki hynmen, ngan pynsaja ïa me. Shim une u kulai dkoh Bad kine 100 ki sbai rupa men bud ïa ki haduh ba men da lap. U la shim ïa ki sbai hynrei ïa u kulai u la pynphai noh. Namar ba u kwah ban ïaid na ki lynti khlaw haba u dei ban pom ïa ki lynti kyllaiñ. Ba ïoh un ïap wei briew ha lynti lada un sumar sa bat ïa u kulai tkoh. Hadien khyndiat taïew u la lap ïa ki. Ki la kmen shibun ba ki la ïoh ïa u ban shakri ïa ki ha ka shet ka tiew, ka kit ka bah, ka khreh ka khrum ha kane ka jingleit jong ki.